Sa sisin pat ngi ai ngu yau play u baladon hangkat bat ngi wei pi wei bat kumju ru ya pi ki para bengej bat ki parlok ki baju pej ya kene ka program na kaliang jongi kum ka Good News TV ngi pediang sngau bha ya pi ki para bengej ki parlok bat ngi ai khublai iet ya pi ha ka kerteng ka jong trai pat unong penih mu jongi u Jesu Kris kene ka sngi ka long ka sngi ka baka kerpang ha ka baki balang ha keleng ki jaka bat ki ri jong ka ka perthai lem bat kene ka perthai hi paro ka wei ki rakhe ya ka kum ka sngi Christmas ka sngi jong ka jingkha yau Jesu Kris ka sngi jong ka jingwan long priu ka jong o sya kene ka perthai pat namar kata ha kene ka step ki prabengej ba ki parlok tongin ya puson khandiat syapang kane ka jingjia kablajia ar hajar snem mensyua pat kata kalong kato kapor kabalakha yau Jisu ngin ya pule ya ka gospel ka jau Matius kalnong ka baar ka khot ka beningkong hadu ka bakhat khandai pat ngakwa ban pule tang ya ka to khot ka balai ka baong kumne Nrei habau Herods im ulayos ngeu ya kata ulak hiwin bad ke Jerusalem paro lem badu para bangit ba i man bangi rakhe Christmas man lagasnem kawai na gijing shem bat na gijing lap kalong bangi danyau kor bha ya kane kasngi ka bakerpang nadu nakiying kisem hadu akishnong kitau ngia penkhun ngia airong ngia airup ngia decorate ngia penitenat yakiying kisem yakishnong kitau pan ngis ngau tanat ru bhaka bakum kane kesngi ban ya thit yakijan ki bathamai bangila ban phong haki jinge seng gi jongi ngia bam ngau bha haki balang haki shnong kitau haki ying kisem Bagata kadai ka jing rakhe ka jongi ya ka Christmas. Dan rai habangi pule pat ya ka gospel ka jong Matius la ya thu yangi baha ka por ka balakha yau Jesu Kris. Long balapau kadak leng ba jong klur ha ka sahid beneng. Bat kini ki ustad nari mingi. Kinong tho ki batai yangi bakila ban long kirustan nakari Persia kiba itu bha ya kini kidak aka sahid beneng baka don ka jingkha khuns im hangno kumta kila khre khlam da penslem bat kila mibak nal ka jong ka ying ka sem bat nakari ka jong ki palai thu yangi hakan ka tin ka jong blai bakini kirustat nda ha bakila mi kumta kila poi how Herods im kila poi how Herods im pat kila keli ya kene ka jing keli hangno ubaladang khasyen us im jong ki jiu kene ka jing keli jong ke ustad kala pen kendit yo Herod le se la ban ong pau Herod long kumba yu tedang seng los go kendit adu kata-kata kat hadu balai thu da kene ka tin ka jong blai ba u Herods im ulak hiwin pat om tang ma u balak hiwin henrai ka Jerusalem paro kalak hiwin bantip hangno balakha yau taus im jong ki jiu lada hi pek kham jeliu ya kene ka tin hiwin ka Bible New Revised Standard Version kabu da ka kentin frighten kabay ka jingmut jongka ka pen i pen ban ya ka sense ka jong Herod ka balong negative bagi nong tho commentary ki batai bau Herod umkwa bandan mano ban kni no ya ka khet sinshar ka jongu badai na kata kadau u shepting u khiwin badu kulmar jingmut kata kadai ka jinglong ka jong Herod
Wat haba ki rius tahat ki don ye ka jing terang ban ye shem bat utaus im jogis im. Kita pensitom ban wahat ban ye shem ban yo ban ye shem bat u. Den rei pen banu Herod udan ap deng jong ka jing kelumar jing mud bat ka jing ngau shepting. Para bangai bi wara pedeng jong ka jing pediang ka jongi ya ka jing wan long beriu ka jong try jong yu Jesus Christ. Ngala ban ong bakane ka perthai ka bangingi im mentah. Kamlong ka kalong ka perthai ka bom don ya ka jing singany. Hateng-hateng ka don ka jing khiwin. Para hateng-hateng habangi pej ya ka jing mut jing perkhat jong ki beriu. I kumba hateng-hateng ki don apdeng jong ka jing kelumar jing mut. Kane ka jia hagi jing jia ki baman la ka sngi. Hakane ka imlang ka salang ka jongi. Bat hakane ka perthai barok kawai. Nang ta shu la da pipej na ka khot ka bakhat lai ter hadu ka bakhat san. Ngiyo i ba ka jing im ka jong trai Jesu habaw la shim ya ka jing long beriu kam don re ya ka jing snganya u. Ublay leng ba jong angel ulapaw ha ka jing posni hau Joseph ban ken riak no na Bethlehem syari Egypt namaruh ne u Herod u besyepting bayo shna syakni no ka khat sim ka jong u mentau lo wat dong ban penyap no yagi khelung ki bapo arsnem bat kane barok ka bau blay u pen pau hau Joseph kadai ka jing i ka jong blay na ka bantau Jisu ya ka bau Hosea ka khot ka hakal nong ka khat wei ka khot ka bening kong wong men bau Israel udang khana hang ta ngala i ya u bat ngala khot no ya u ngala khot no ya lau khun nari Egypt lengkot para bengej khat du e ka khot ka khat pra kaung kumne haramala yo sngo ya ka jing sawa jong ka jing yam bat ka jing yam briu ka bakrau ka Rachel ka da yam na ka mentala ki khun kamon ban pentengen ya ka naba kim don shu ngin ya phai sharama para bengej bat ki parlok menta ka Rachel ka yam na ka mentala ki khun namar bau neu Herod ula penyap no yaki barka julong karukom naga benta jongi kum kibreu habangi du yal ki jong ki ba i ki ba thon ngiyam bat ni paj do nun bagane ka Rachel ong ka tin ka jong blai om don mano bala ban pentengan ya ka kam tre wat ban bam bat ban di ruem uneu deu so jong ka jing sensyar don bor jong uneu Herod sim tang namar bau syepting bayo syakni no kak hetsim kaba udon para bengej bein haka perthai ka bangingim ka perthai ka bateng hateng yo i ka jing bom sngan ka perthai ka badon ya ka jing syepting ka perthai ka ba ka jing mut jing perkhat jong ki breu i kum ba ki don apteng jong ka jing klumar jing mut ka perthai ka badap da ki jing le don bor ka perthai ka bangi im rengkat bagi jing skosi ki jing khuslai bat ki jing jah umat ban ngakwa ban ong para bangej bat haka bakum kata ka perthai manga bat mapi ngia im menta ngira kheru ya kana ka Christmas menta ka jing kali para bangej kalong hatu dong don dang don jing kermen em ya ka jing im kaban sawan ka jongi ngaju yai kali ya kana ka jing kali halde simen bat ngangej ru pin ya kali kumta hala ka jong ka jing im ka ba simet ka jongi ngakwa ru ban kali para bangej balai bau trai Jisu usim ya ka jing long beriu haka por ka bakum kane ngadon tang arli ki jubah ki bangakwa ban pen pau haka de ka por bakata kalong bau trai Jisu wan syaka de ka perthai ban tip bat ban skautu ya ka jingim ka jongi kumbangi ngilong nado balak khai u omdan jakai u hayang basa ladai ban khai u asam kulai u hat ban kenriak sya Bethlehem sya Egypt
kumu khlung uhaban mat ya ka jing kriat uhaban mat ya ka jing shit uhaban mat ya ka ler ha ka bawat ka jing im jongu kadon ap deng jong ka jing ma kadon ap deng jong ka jing sir pakane kata ka dei ka jing im ka baw khunlung jisu man bat kanda ka ba uman ka dei ka bangingi man menta ngas ngau ban ong ha ka ne ka por baladangi ha ka kum ka ne ka por balada ka jingim ka jongi ka long kumno ngi man ya ki jinge ki ba kumno kane ka long ka sngi ka bangin IT hau jisu yala ka jong ka jingim kumbangi ngilong namar ka jing wan ka jong ka dei ka plan ka jong blai ban pelai yang abat ya pi para bangai kitab ka jong Jeremiah kal nang ka pelai puai ka khot ka ba ar ka ong kumneu ong utrai ki breu ki blalaj na ka wat lam kila shem ya ka jing isnei ha ka riklau u Israel ken habang lalej ban pen syong thaj yo panamar ka tau tra jisu ha ka gospel ka jong Matius kal nong ka khat wei ka khot ka ba ar pu prau ong to wan hanga pi baro ki ba thaj bat ki ba khia ka jingkin te ngan pen jem ya pi Jeremiah lai puai ar pusan ka ong nabangan penhun ya ka mensim bathaj bat ngan pendab ya ka mensim ka bakuslai nong ruai shem sim wong pi badajing kit khialaban ki sengkai ru lakhen ha perthei ngi khlem khen jenjar kuslai barok menta kin wai kin ja lut phar pra bangej bain ai bakajing rakhi ka jongi ya ka Christmas ha ka ka snem kan penyo hangi ya ka jing hun kan penyo hangi ya ka jing ja thaj bat bangin yo ban mat yau jisu ha ka ka jing im ka jongi to blain kar khu ya phi lengba jong ka ka jing slok ka blengkot ha ka ka step ngin ya pendem ha ka jing duai ya ngu em ko kan ran ba i ubala isnai yangi ubala darkat ba ubala lam yangi ha ka ka step bangila ban yo ya ka ka por ka kordor ban ya slok lembat me ban nyai ngu eme ba me dang penim yangi bangi yo ru ban rakhe ya ka ka sngi jong ka jingwan long priu ka jong me shakana ka prathai ni pule na ka tin ka jong me ni skau thu da shisha ya ka jing e ni skau thu ya ka jing jenjar ni skau thu ya ka jing ma ka jong me ka ba meladai ban mat ha ka haba me shim ya ka jing long priu bat ban wan shakana ka prathai pakene baro ko kan ran kalong namar ba me i yangi ki balong kin nong pop ki ba jot bat ki barem ngi wan akhmat jong me ko kan ran ban ai ngu kerpang ba ka por ka ba me wan shakana ka prathai me wan ru ban ngau thu ya ka jing im ka jongi kumbangi ngilong idwai namar kata akhmat jong me ban IT ban bread telil ka jong ka jing im bat ban shania ru yelde tang hamehi daka bangej scam bat daka bakermen ba men map men pediang ko kan rat ya ka jing im ka jongi pawala dengi mat ya ka jing e wal dengi mat ya ka jing le jong ka jing im wal de mat ya ka jing tanju wal dengi mat ya ka jing bom snga ya ka jing im hen rengin mat ya ka jing kemen ngin mat ka jing hun habangi pediang ya me ha ka jing im ka jongi pat habangi ITL de ha khamat jong me pediang ya ka jing duai ka jongi ha ka kerteng ka jong jisungi pan amen.